Dreaming of becoming a doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Kajingkano ukonrat ke sangmau Menteri Rangba Kajala baka Executive Committee Hakasi Hills Autonomous District Council KHADC balam khamat dak Voice of the People Party kartmu ban yat lat na ki dorbar snang ki dorbar raj pat dorbar hima dak ba weng ya ka Section 16 jong a Principal Act ling ba Hakasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Amendment Bill 2018 uba Ardent milla basayo moj UMLA nanong kram badu President ka Voice of the People Party ulaong bo Menteri Rangba tip ya Kaei bau Kren. Shushu ba Ardent ulaong ba Menteri Rangba Pynphai Jubor ya kajing keno syaka VPP haba Kren bat Kaei kabala le ringkat bat kajing tip upat ba bat ka dorbar ula Pynphai bat ka Section 16 jong land management kabaya day bat ka an jong district council kadai tang ka kendon ka babu ban long renti ya kajing he jaka bakat nula ban di land ceiling daki snong kiraj Ulaong bagajing temu kalong ban pentrai kam ya ka an namar baga kendon ka bu ban don jia selok bat kinoi lam snong henrai kinoi lam snong kimwan sekhamat ban ya bu ya kajing he jong ka jaka katno bala ban de ban ai wai Kaei ke ba kajing sngo kalyang kajing kong parti kalong bangi ban ra ai kini hak takamat ka ba hak jaka ka ba ka sarkar ka kwa ban ya Kren ba ni la Kren ni kimat kom bangi la pan pausha ya Kaei ka nongrim kaji ni ban Pynphai ru namar kadon kajing persang ru nagaleng ka sarkar ban pesothu bakla ba ka Voice of the People Party kadi ka ba persya ai ka par persya investment persya tech industry ndai mene kajing Kren ji kala Kren sha ngim persya ndai ngi persya ya kata ka roi ka par ka bon ra ba kajing pinjat ni persya e kata ka roi ka par ka ba tu no ka hok ka jingi kitrai mun kitrai jaka ni persya e kata ka roi ka par ka ba pensniu ka mariang kata ka di kajing persya kajing ndai ni kwa ban Kren ni ka roi ka par ka ban pensniu dori ka mariang ka roi ka par ka ban nom kta ka hok ka jingi utrai mulu utrai jaka bat ka ban nom pensniu dori ka di ka bit ka jing hi ngampoi pakat ba speaker onum ai la de nga bangan sik ya clarification la ni ban pan jing Pynphai kum mover jaga short duration the motion kumbaga julong ngio kalat handai mene simla ai lat handai Kaei ka ba phla kalong ba kalong Kaei ki ka bangim poi pakat ba sim sa tip ya Kaei ka ba Kren lani ka bang ila banong ulong ill inform ma ka tin nongwei tip ya Kaei ka ba Kren usukwa ban Pynphai Jubor ka jingkano syangi ka Voice of the People Party habangi Kren ya ka Kaei ka bangile rengkat ka jingtip ka jong pai ba ka dorbar katu ka Section 16 mo jong ka land management hi kabari ba ka an ka council kadai tang ka kendon ka ba kibu ha ka ban bu renti ya kata ka jinghe jingko jaka leni ka land selling ka ba kanu pila ban de kanu ki jaka ra la ban de kanu ki jaka snong la ban de ka jingtu kalong ban penong ya ka an ka patrikam ka blok effective namar ba katu ka kendon ka bu ban don ka jinges lok rengkat ba kinong lam snong tenrei Kaei ka ba ja kalong ba kinong lam snong kimon sakmat ban ya Kren ban ya bu ya kata ka ya ka limit dan dia kata ka ya ka jinghe mo ka jong ka jaka katnu bala ban de katnu bala ban IY ban lease bat kum Ther ti ka discouncil ka KHADC ka EC jong ka VPP hapo KHADC ka wang no tangi tai benta khanam bagila ban ya shman ban pentrikam ya kata ka land selling lani ka an ka ban perking ya ka jinghe jong ka jaka ban de mo kadi tanga ta ka jingmu ndai kamut pan ban kini no ya kata ka bor jigino ngelam snong no ka jingkwa ka jingkalong ya ka jaka pajba ka jaka snong ki raj nani ki nugi jaka snong don kam ban rai lang da ka jingtip jung nong snong ba ka dorbar snong jong ko to ka snong ka shai ndai ka ek chief minister mene upar sang ban Pynphai Jubor ya kata ka jingkano ban ong bangi de ban le ke bangi Kren ho ni le ke bangi Kren ni sosi kalong bang mi alat ban Pynphai ya kata hapo ka yeng dorbar ba ngangit biki pajba kin shai ya ka jing Pynphai kin ka jing Kren bat ki su thu shai kum do baka sarkar kai lam bakla la de phiong inoi kai ru UGC ki yalam bakla kat chapa pai ki persang pan chuyada ya Kaei kata ka rukom trei ke jong ki bat ru kaberi ba jing trei ka jing Kren jingi ba ik magani sarkar kalong persya ki trai muluk ki persang em ban pri bi kita ki kam ki bangi thau baro kem ki le shi ki trai muluk ka gai ban jin la ja la da ka sarkar MDA ka thep kam shipho hajari ya ki khla ja ki danglong hi bangi ni Kren ya kata ngi sku tho mo ki kam ki bedai ki jimen to shimet phinum ai bani ai shi ki nongwei ringi Kren ni ki project ki be na ta ki kam ki ba phi thaulinti ki bari ki sparklor ka bari ki hajar klor ki bari ki bana bar ki khangna ki bari ki kompa kalong to ka phase 2 ha ka bari ba ka PHC to ka praspa san pokror ka phi Kren phi kum kinong mi khamat ki badani ka jing kle bat kum ka seng ka balai chu pa ba ni smo ban ai ngu play bangi yo e kala ban Kren hapo ka jaka namar ba
ka sarkar ka juk keno bangi ngi ngimji Kren e po assembly ndai ko malong manta ka voice of the people party ka berantang khniat ngut ki amle ndai ki babun ki mat de ka voice of the people party ka bonra tenga sore ka kamram ji bangi so comment si bangi yo lat kumni bani Kren bo pai ba untip ba ngimdai tang bangi mi smat ban chipen bi yo pai ba Habatin pej bahaki ki sharp ka sharp plus F Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya